kane ka video kan ya thu ep shapang jong ka yeng ka barem dor tam ha perthai ka kerteng jong kane ka yeng ka dei ka Antilia ka dei ka daulonong ka badon ha ka Atlantic Ocean ba shem ya kane house name khatsan spa ka yeng ka barem dor tam ha perthai ka dei jong Mukesh Ambani udai ubrio baru spa tam ha India bat ha Asia hi baro kawai ka kerteng jong ka judon ha ki top 10 ha banyo ya ki brio gi baru spa tam ha ga perthai lasdang bansna ya kane ka yeng ha usnem ar hajar rio bat ladep hado usnem ar hajar shipau ban design ya ka yeng ba pampor da kisnem ya kane ngan saya thu ka next video bala da pitep snobha comment yang hapo ka jinlut bansna ya kane ka yeng kalong khatsan hajar crore Antilia ka dei ka yeng ka bajrong Sunspa nyo phoput kane ka yeng ka don ar pinyo mala bat ngani thu ipi ha kani ka yeng kisa tang saungun kata Mukesh Ambani kalok jong kanita Ambani ki khon senrang jong ki arngud bat ka Isha Ambani ka khon kan thai marwei jong Mukesh Ambani ka Isha Ambani ka don ya kamera ka barem dor tam ha perthai lada pikwa mantip sapang kane snobha sa comment yang ngan sabasna video la ka jong da banta kane ban penbit penbiang ya kane ka yeng don reus pangut kinong trei kinong trei ki penbit penbiang ya kane ka yeng baro arp saw kunta bat ya ki tra yeng katulop jong kinong trei ru kalong ka bahe bha katkum ka jingyolum khubor Mukesh Ambani ya unong shed jingshed ai sanlak shibnai nrio mala jong kane ka yeng kadai tang ka jaka ban penyeng ya ki kali barem dor jong ha ka bayade bat ki kali Mukesh Ambani udon ya ki kali ki barem dor da ki spa tli bat baro ki kali jong ki dei ki bulletproof sudah ha kane ka yeng don ru ka wei ka car service ka ba penbit penbiang ya ki kali jong bat kawai ka cinema hall kabakila bansong hado sanphongut kibrio bat lai tli ki swimming pool bat kadonru ka gym ka yoga studio ka salon bat ka massage parlor bat sajrong do jong kani ga yeng kidon lai tli ki jaka yang helicopter kani ka yeng kadon hanong ba Mumbai Shapang jong kane ka yeng bun ki banga klem ka warsho namari o ka jrong ka video henre lada pikwa ban tip khamba shapang jong kane ka yeng pila ban comment yanga bat ngan sachna special ka wei ka video kershan lem yanga da ka ba like ya kane ka video bat sa subscribe ya kane ka channel khoblei shibun